roi try se sin pat ngai kble pi baro a kerteng ka badan bor tam ka jong try te bona pedeng jong pi khuslai na maro pila deble u Aadhar te henre wat nam khuslai hadu kata namar uni u Aadhar pat dei uta u sharp jong uta umrat klau te henre uni u Aadhar dei pat hi u ba uble u syam ngobha tang badang don jingmap ye kini ki bala deble Aadhar te ne pet kindiat na ka tin ka jong uble chapang u ni u sharp jong umrat klau ko no bat ula penlong baro yaki barit barain ru bat iki ba krau batri yaki barius pa ru bat iki baduk yaki balait luot bat yaki mrau ba on bo haki yakadak halor ka kti kemon jongki lane halor ka shilang mat jongki bat ba uno ru onam la bande lane banthet hanre tang uta ubodon katakadak kabaka kerteng hi uta umrat klau ken lane kata ka jingken ka kerteng jong u te kani phla ban chem na ka jing pan pau kala nong ka ba khat lai ka khot ka ba khan riu hang ni ngis ngok thu ba kan ka sharp jong umrat klau in sa don ni ka sharp ken ka ba on sa sharp ha ka ti ka mon lane ha ka shilang mat ken te kamot kata te kamot don jing map shu bat kita ki bala sharp ya kan ka sharp jong une umrat klau ru kim la shu hi ban ro utrai ki la shu tim be hi yo ble kim la shu hi ban chakri yo utrai kan te hanre ngini kren kan ya chapang uni u Aadhar pat balai uble ulong persya yo uni u Aadhar bat uble udang map pat hi kini balale Aadhar hanre ngan chu ye tho lengkot ya ka jingmot jong ka jing persya ka jong ublei ya uni u Aadhar number ngin ya phai lang na ka tien ka jong ublei ka ba phila ban chem ar samwel kal nong ka ba ar phusau ka khot ka ba ar ter ngan nam puli lot hira ba khot ngan puli kap tu kan ne phitep ha ba ngi la long ki te ki kristan em ngi haban sngo tho e ka jing ma yan ka tien ka jong ublei ni haban sngo tho e ka jing ma yan ka tien ka jong ublei ba direct kaban syukran direct ba yang ingin sngot ho han ringi haban shoot ige jaba yang ki jongi bat ngi haban perkhatte namar baki don gini brio ki ba e do play kila let hi da ka ba duai shwa ban le yu ni Aadhar number han re kamlong re la le kanu sin ru kamlong re na bale uble uplat yaki na bale baki duai shwa bakin len ki duai da kaman sim ka ba shisha hoi ki don hi ki wai ru ki ba duai tam ka jing duai jong ki ngam tep ka kot adu hang no namar teng ki jing duai jongi ki kot no tang hani hasat namar ka kam jongi ba ka jing duai ka ya pher bon hangi duai ka jing duai tu map yangi kumbangi map ki beles ni wingi hanre hang no ki ba bon ngi nang ban pan map no bele ki pop jongi hanre bon sini ki pop jongi wengi la ban map te kumi te ki jat breu ki badang pensong si oble ka jing duai kam keu shabneng namar ka tawat haba ki la duai ru haba le chon ka long bet hanre ki don gini ki breu ki ba kho chi sha ka do no haba ki let ban chon kam la ban pat ka tu ka machine ru yaki namar bale namala dep shon sharp da uble ti ki la shu ken man shon sharp da uni u Aadhar number ki don ki bong ba ke epek ru kam long ka mobile ru kam long han rengan ong ipi kitu kim lai re kitu kim pat don jing ta re han re yo Aadhar pat bale pa uble ulong persya ngini phai ka kum ka chen ka jong uble kong kum no ar samwel kalenong ka ba ar phusau ka khot ka ba ar Teus im ula ong hau yuwa u kapten jong upat yapom uba ladon lembat u kelete keleng ki jat Israel baro na do dan hado Beersheba patu ken yo pat lang bangan yo tip ka jingken jong upat lang u yuwa ula ong hau im to ublei jong me un penroy yo pat ba shispa sha la kilong kat nu batu ai bagi kmat usim kan rat jonga kin yo iya kata hanre balai bo usim kan rat jonga umon kum ya kani pin sa puli lot ya kani ka benta pin yo i ba kum no ba u David u pha ya u yuwa ban le kum no ban nyaw ki khon Israel hanre kani ka khat ka ba shi phau ko ong no te ka don u David kala sho yo u hadin ba ula ken yo pat ba u David ula ong ha utrai ngala le pop shikat dei ha ka bangala le Henry menta atrai nga kerpat ya me to pendam no ike jing le bomman usyakri jong me na bangala le bit pitep
alay ba ublay ulang Persia ya kan ba balay ka long ka pop yo David haba ula pa anyo ya ki khon Israel namar ka jing pa anyo jong u David ya ki khon Israel kamut ban control ya ki te uniu Aadhar number ru uday un number uba control ya ki brio bat kino ki ba control ya ki brio ki la shim ya ka jaka ka jong ublay bat ublay jula sya ya ka no ka benta ka bakni no ya ka jaka ka jong ublay Pitip uniu Aadhar number ladaki track ya uniu Aadhar number ngani thui phi ki yo ilot ye jing don jing em jo phi baro yo ilot phi le ayu phi ai baro kho yo ilot te ban yo ilot yangi kedai betang ka kamram jong no jong ublay te henry uniu Aadhar number ula shim ya ka jaka jong ublay te namar kata ublay ulang Persya kan ya uniu Aadhar number umpat day uta umrat klau henry ula day kalenti syatahi namar uni ula sedang dakumne ban kontrol bat uwan ru ban penbit pisai ki brio badade ba pidon ya Aadhar number pin sayo kata la pimdan ru Aadhar number pinam yo re tiki don pa kini ki brio ki ba hajaka ba ken shania ya ublain ki kam shania uni Aadhar kan tang ban yo nong na ka banta shiteng porn ki le uni Aadhar balai kile ini ban lai lut bisa dapang da shitom ban yo ki scheme ki a par khoi henre kitu ki jing men toy ki batang shi teng por namar balai namar bakan sepoi ken kata ka por ka ba kisngi jong ka jing jar ken kisngi jong ka jing jar bat andala poi kata ka sngi jong ka jing jar te kamot ba ublay un saburi tang yikini ki bompalle Aadhar namar balay namar yikini da track ru nom yo hanre yiki balay Aadhar te gila dab IT yala di ha ka sorkar kila IT yala di ha uniu Aadhar te kamot ba tang shu track yaki lalap bet ki don hangnu te ha balalap bet yaki ki don hangnu te kumno shu ublay un buri yaki namar balay namar ba kila IT yala di kila khamshania ha uniu Aadhar ban ya ha ublay ken namar kata ublay ulang Persya te kini ki bale ya uni Aadhar te henry lada ki kloy pat ban kala ke bamut ne ki kloy ban kala bamut ba kinom tre hiru bakin sharp ya ka sharp jong umrat klau lane kinom tre shu hiru ban yo jing mentoy lang ba uni Aadhar te kamut kadang don ken ke jingmap ya kini ki brio ki ba la le Aadhar te henry ki hap ban sya shibun ken ki jing shitom namar balay namar ublay nomburi isu kanya ki nomburi isu kumno ha ba kila de banle ya Aadhar kamut ki haban sya shitom ha ka do kin yo lat pat ken ha ka mensim pat kin yo kanya ka jing plat te henre da kip tre ban sya shitom ha ka do kin snutenat ban yo jing mentoy na uni Aadhar lane ban ya link pat bat uni Aadhar sabat ki wei ki benta te kamut kan long ka ka ba dan jingmap shu pat ken hadin habut te henre lada menta phi lada ble yu Aadhar te henre lada phimtre pat ban ling ya ka ya ki a bar khoj ha u Aadhar te kamut phinnam kwa shu gitu ki jingmen toy phiklano ka bamon ba phi lada ble yu uni Aadhar te kamut kadang don hi ka jingmap te hanga hi marwei shimet te ngong ba lada ka khon junga ka de bandu ban puli ru lele ladang ade bandu ka bam ka di ru lele re namar ba ublay udon hi la ka jong ka benta ban kur khu yangi namar ba kan sepoi ka por ka ba ublay un saburi yeki brion han puli na ka chen ka jong ublay ini pet jing pen pau ini pet jing pen pau lai shipo ini pet jing pen pau la shipo naba palaris kam ya ka tien ka jing ya sya jonga te ngaru ngan ri kendong ya pha na kata kapor ka jing tunjuk ka ban saja long ha ka perthai baro bat ban tunjuk ken ya kita ki basyong ha ka kendau kamut kan sepoi kapor ka ba ka jing tunjuk ka ba shir khai bha on sa tunjuk ya ka perthai henrei ya kini pat ki bala risk ham ni ka tin ka jong ublay kamut ki balle ka mon ka jong ublay kim jus ngap ki jing roi perthai kim ju tre ban ya mai ban nia ki smart ban kiu sha ka yeng ka jong ublay ki chakri bhai ublay ki puli bible shibun kamut ublay on sari bat ngini pat example
Genesis ngini pai Genesis kalau nong ka ba khat khandai ka khot ka ba khat wei ka ong kum no ngini pai ka tien ka jong ublai ka ong kum no ka ong kila syok ru ya kata ka yeng da ka jingmat la nado ubarit hatu ubakrau tat anda kila tat ban wa ita ka jingkang kani ka de hakapor ka jong ulot kani ka de hakapor ka jong ulot phila ban shem Genesis khat khandai khat wei ba phik maun em hapor ba wan kitu ki angel ki ba mut ban wan ban penjot no ya ka sodom bari ka gomora ha ba kila let ha ka yeng jong ulot kini ki bri ki mut ban ya le ya ka kam ka ba po jat chen rai ublai ula puri ya kanega ya ka yeng ka jong ulot la pen mat la mat ki jong ki bat haba hang tu hi ka don ka tu ka jingkhang han re kim shem la yo i tikini em ki bom pat le Aadhar ublai un saburi kumni hi ki don ki ba ki bo ong bang on sadon ha ka ta ka krem ngin saya le re han re kat kum ka jing sngo tho ka jonga ka ba um sim ublai upan sha hanga un buri be hang ni hi kumbalong arkis iem pinda puli kala nong ka ban riu ka khat ka ba khatsan sa puli hi hang tu pinso yo i ba kumnu ki sipai Syria kila mut ban ban kem no ya u Elisha la mut wan kem no ya u Elisha namar bale namar ba u Elisha u she ya thulu pa ba shaban wan her thma kinesia ki nong Syria te henre u blai hang turu pan mala ki khmat jong ki ba kim shem la i tho ya u Elisha te u blai un saburi yang i hakani ke rukom lada ngim le ya u Aadhar number te henre lada ngi pat ngi le ya u Aadhar number kamot ba u blai un namburi shu ken yangi namar kata lada pilari kendong hi ka tin ke jong u blai ba lada pimshania ha kani ke sorkar bakan wan man sai pi shania ha u blai te kamot pimdan kamba pen ki khuslai naka jing im ka jong pi shu sakri bha ya ublai ngani thu ye pi ublai un sabure ye pi ye pe shu ka tin ka jong ublai ka ongkom no kal nong ka ba nyo ka khot ka ba lai naka jing pen pau ka ongkom no ka ong udo ong tuat pen sniu ka khendau lemne ka duriau lemne ki ding ha banda ngila yo shon ye ke shakri ublai jongi halor ki shilang mat jongki te lada phi la shon ye u Aadhar number ne mo tu la ban control mar ka shon ni ki benta jong ni ka khmat te kamot ublai unom yo la chu ban shon sharp ye phi te ban buri la ong unom pen sniu re klem da yo ban shon sharp shon poi ka ta ka sngi em ka sngi jong ka jing jar nem ki angel kin sawan ban shon sharp dala dehi ya ki ne ki brio ki bomle Aadhar te namar bala shon sharp la buri yaki bat kinom la ban le sniu ai ruem kala ban long ba namar ka rikhasi ka jongi ka compare na ki wei pat kiri namar pa ka rikhasi ka jongi ki bon bha ki bri ki baduai kala ban long kata ka jaka ka ba uble ula buri kerpang ye ki brio ha ka ne ka rikhasi ka jongi te kamut ka jing penhitom kan let bet shimet te ka jing kur kan let shimet kala ban long ba hang ne la bet ban ya de ya thiet lada klemdon ya ka ne ka sharp jong u mrat klau la ne klemdon ya ka sharp jong u ne u Aadharu la bet ban ya de ya thiet namar bale namar ba ya kitu gi bala ai te ki la ai ki la shu ya thiet ha ka ta hi ka rukom tang ba ka epat ka ba shaki wei ki benta te ka mot ka la long bet ka pa kham e bha shaki wei pat ki benta jong ka ne ka protein em te kandon be ka chaka ka bala buri kan yakini ki bala buri te kamot kalong ka jing kalong mayan bha ka ni ka tin ka jong uble ka ni tho e phi kalong mayan ha do kata ha ka ni ka ri khasi ka jong ni em an chu a jing mod jong ya phi ka mod ba ni namar bala buri ya kani ka ri khasi ka jong ni bat namar hang ni hari khasi jong ni dang pon ha te gini brio ki pa e yo ble ni em te ka mod phi i menta ubala le Aadharu udon ubam pat le udon ubada klem le Aadharu kim yo tulop re ki don pat ki bale Aadharu ki yo tulop ki don ki bale Aadhar ki yo khaurishan ki don ki bom le Aadharu ki yo khaurishan be hi kata ka de ha kanika ri khasi ka jongi kam don te kata ka jingle jubor ha kanika ri khasi ka jongi te henre
kan ka jing buri ka ba kerpang ne em ladang a syumudur haladin em kat kum ka jing perkhat ka jonga ka jing buri ka ba kerpang ka dei bet haki wei pat ki benta ba uble wai ngi ka jing sok i ni ki bri ki bam pat le u ne adhar han re ban ong ba hapo ri khasi jongi ban wan be ka jing ka jing ele ka ba jur kum shiki wei pat ki benta te ngathrai ka nom wan hi re kum ta te han re yakini nem kini ki ba le adhar kiba don hakri khasi jongi kadang dei kalat kaba biang bah ba phin kala kaba mut ba wanom kwa ka aka leng ba uni adhar number uni adhar number am dan jing mentoy usu mentoy tang si teng por han i hari khasi jongi le dang bon ginong duai nem bat ya ka purthai nama lapat hakakti ke jong uble ula te banda ban ke ban ri ban sumaringi uble ula ban chu besai ke besai tu ka riu kan thairu tang shi kham upuro bat khendiat ko umpnyang hai klong ladap te tikamut ngim tan kam te bangin khuslai uble un saburi ba hi yangi han rei ka phama she ki tu ki jaka kan she ki tu ki jaka ki ba she ki we pat ki jaka ki ba kimbon re kini kinong duai ne em te chatu pat ka jingja ka long ka ba kham ma ka ba kham shirkai te han re lada kini ki briu pat ki te ki ba i hok chi sha yo uble kini ki bom pat le yo ni u adhar number uble un buri ye ki bala le te she ki we pat ki jaka ka ba ma bha lada kim tre ban le pat yo tu u lara kim tre pat ban le ya tu usyap jung mrat klau kin sdi harai ru kin penyap ru kin penshitom ru tikini pat ki bom le yo adhar number uble uburi te namar ba uble uburi te ka khamsuk hanre ha ka jing sung thu junga hari khasi jungi kanam don hirekum kata ka ba ki kin penshitom haduk kata kin penshitom haduk kata namar bale hari khasi jungi dang bun ginong duai te nakabanta ginong duai on ya date wat igitu gi bala dep le adharu tang ba kim dei patken bakin dang le sai ki wei ki benta bat ki don kamru ban kala ka bamut namar ki badon hapok ri khasi jungi kadang don ka jinga da ka ba kraw nama bale dang don te ginong duai han rei shawai te lada le adhar te kamut ka jingma ka ba kraw ba hala ab han rei nga shu duai ba hak ri khasi jungi ka nam long kumta ho ka jinga khun te ka kham yakini ki bala le adhar ki haban sha shibon ki a namar ba uble unam buri shu yaki hanre ka jingja pat kanam dei kata ka basniu kum banja shaki wei pat kiri kum banja kum shaki wei pat kiri hanre hari khasi jongi nganget kadang kam sting te ka ta ka jing sha shitom ka jong phi namar kata phi ki bala dep le adhar shu pan map na uble ba phi la dep ban le adhar namar phi de ban sngo thu yakini ka wei ba uble upar sha u adhar ba u adhar ushim ya ka jaka jong uble bale ba uniu adhar u control te u shim ya ka jaka jong ble shumodor phi nga mantangan yo ilot ika jingim jong phi la dangan trak e phi ngan yo ilot hatu ngam pat shim ya ka jaka ka jong uble hatu uble usngo bhase ye kita kiba kwa ban yo ilot ika jingim jong ki wei de tang uble hi kan ngi ginong duai ngi yo ipa ngim yo ilot ngi yo ikat to ka ne ki ba uble pen pa bale bangin yo ban pen pa ye ki sha uble hanre bangin yo ilot nadong syadong nadong mestab hadu da me phile ayu kata ngi la shimya ka jaka ka jong uble de na kata ka daw ba uble ulang persya yu adhar de hakari khasi jongi ngat sukerman bakan namlong kum shawai te tip ru ya kata yo kalong kum taru han re hakajing sngo tho bar jonga namar bakidang bon kinong duwai te kanam ja kum ba ja shiki wei kiri tang ba ngasu ong yepi ba u adhar ula dei lupa kalenti te la da phindang piang saki ki bakani ka sarkar kan sawan matri te kamot kalong ka ka ba ap jingma pat kan hadin hapot ki bon bha ki bong pa o man shwa yu ya ka epek ki ong kamta hanre ka epek kam control ra ta ka daw kam lele ka mobile ru la da nginang ban pendan kam lele re te hanre kan sapoi ka por pa ki mobile phone ru kinam trek kam shu ki rom nam trek kam shu te hanre ki bala shon sharp da uble un saburi bat te yakini ki bala dep le adhar on namburi re tangba isen utrai kan on isen nakabanta ki riu khoj on sa sumari ka ri khasi ka jongi baki bala dep le adharu la daki kloben kala ka bamon kamot kinam sha hi kat kata ka jinjar ka ba shiki wei pat kiri ki haban sha shiki wei pat kiri am kajing kabak raw bhai ki bala dep le adhar lada kim tre pat ban syap ya ka syap jong umrat klau te kini pat ki bom le adhar uble uburi te phis ngau tho am uburi
kumba ubure yakini gibriu kilaya wat ke jing khang ki klem lap bale ba ubule ubure kilai lek wat yo ilisha han ki klem lap nama bale ba ubule ubure kamot ngalak bandan hani hajan jong phi tang ba phinam yo i nga phila bande unong shun jonga han re ma phila banon saja yanga kumbalong ya ka teng ap dei ka teng ap ka tu ka sim teng ap ka dei ka dor ka kum ka basniu mo kam juan ra khubor ba pha phi i kum to dangia le chalum shwa tang shupa maka lalong phing kam ju khawan ra ki khubor ki ba ha te han re phi kan mau ha ka por ka ba u shakri jong u ble u sha jing et yo ka ba man no ba wan ra ba ma to kam dei ka teng ap te kan poi kum ka ta ka por ba wat ki nong shun ki jong ni ru nem u ble u pen mat la kin wan ban ai bam yangi kata kadai ka ba u ble u la kular naka jing pen pau kala nong ka ba lai ka khat ka ba shi pho ba ha ka sngi jo ka jing tun jo ma u on sa sumar yangi namar ka tanga shu pen shai tang kat ne ka sa pat ha phi ken phi priang ne phem priang tu ble yo ban kur khu yakini ki ken tien bala bu ha khamat jong phi ya roi tra